Kani kediga bati CTV, mat pidang pek yaki kubur baman kasni, belawan rasha pida ka Orange Nissan Loom Sopo near Fire Brigade Shillong, ringkat bat ka eco-friendly enterprise, ki plakot nagbenta ki jingdon kam hakasong, bat kara karong. Kaseng United in Neutra Movement, hak arterik mentabna jeliu arjar arpau, kalalit IT da kajing tho show sembot menteri rangba kani kejela, uba preston tensong, ban pau ya kajing persya, halor karai jong sorkar ban syano, tangi ki kattu kat ni ki nong bela ki banabar ka jela ban wan trei sya kani ki jela tangi ki kattu kat ni ki kam ki ba ompat la ban trei da ki tra jela kadawi ka ba kani ka seng kala persya ikini ka rai jong ka sorkar kat kum ka jing tho bala asya ka sorkar kadai hi kum sibenta ban yele persya yu khunyang jing pang COVID-19 namar ba omla ban tem ba kita ki nong bela ki banabar la da ki wan sya kani ki jela kilaro ban wan ra lang bat uni khunyang jing pang kapang penting bagi dan kama bagi sawan ban ya kendu kalau kani marba halor ka jingrai yang sarkar ban pelaj ban ailat no jadi dibriu buat nabar ki migrants laborers mana highly skilled migrant laborers kita bagi om no ki nong tri bela don ki pus ki bakam hajrong ban nabar bagi non rum no sekala state ni bakal adon kam ti ni snow nakaseng ngejungi bagi persyajur ya kani bakum makani kapuar mengila ayah kini kama memorandum mengila ashi ba kini berkas ba ni om ba kerja ayu lada kemandung ya kita sini ke kapan kalau along kapan ikong syu ba kila pen seluruh kin break ya kalau lockdown nah kok jo ke baka nationwide ka sarkar India ai kala pen trikam adu kan mentah dia ke aru kalau no sakawai lada kiwan sini ke ba kejimut bakin ai quarantine ba manuban le quarantine ki la government ne la kin le hi ki cakap ki train ti bat ke balai ru kolong ba khadu ka point kolong ba ni na kalian jungi yong ya government ba kapan kong sya balik kam pension shoy ki lo jong halor jong kata lockdown ding la ya keren di yong ba person la batai ngi ba kidai namar ba kita ki kidon ki akatu kan ki hospitals kini ki private institutions ki babun ba gila don kam kita ki high skill technicians kiba wan sini kiba hangni padan bala menteri ti anan top of that ya kiban le quarantine kiru kin hapsim hi da ka risk hakalor ko jong kajing penyat jong unu ideal from the contractors no to contractors ne lani na po ki to institution ki kawan maki ani companies ti kiba ngi bu suggest ya government yang instead hakum kani kapuar ya kai ba kala sim ya kai ba kini ki brio jungi ki bawan phai na bar ki babun let's say na preng jo kini ki brio ki khun samla kari jungi ki balang ki balawan ki bawan phai mata ki let's say na preng jo ki bala bit labyang akri akum kita ki jaj pus kita ki jaj kam bagi ki kwa ti baling yong ba ka sokar jungi kan mailat chwa ba ya kini kong ki brio ki jungi bahkan an ko wi kan ja advertisement ne ki wi notifications ki di ki private institutions ni kini contractors ko kan bakin khot choi ki brio jong ba lana ki don kita ki brio ki jongi le si kan khamba shushu ti halor ko tai long ba insa le no ya katahi kabut yong ba mentar tayo ba in pelaj ta notification ba ngiru minak persyajur hiru ya kan bagi don kabar until unless kamba pimpat khot choi ki brio jong bat bangin persyai ru hakatu ba yo bat nakaliang ka yesu menen kesngi hapo mesti jong mesti circle di ya kata ru ngila keli ngila banjur ya kata khamat jungi ba stone yong ba bale peking kitu menen ka tangna kata ko jing ong jong ailan sarkar jelai kini ki banon phai kini bri banabar banon phai ni bri banabar ki yong bakin wan kini ki bri laborers banabar bakin wan rung sini stage jungi kitu gila jang tumen te la pan shahi ru ya tu ilong ba katu kemudian ke nomor kali bakal ke state jungi kali galanti ya bakil sel ki bayar buat itu selcar tigitu bah po ta jing tokit ke bamenin lalap ba kidai ba habli po selcar ti nak ke pada nak kalian jungi kolong ba ngingi kwa infiltration gate ki badon ha po ki checkpoint berniat po rata cara bakin kam strict susu zaman tak po ba om tangon susim tang ke kerteng dan eman supet balik cai bawan cai bakin strict protocol ke ban ya ba khnang ba kanung dan kanu kata kajing rung kinu ki parjala ki banon rung na makam tam hakum kini kasian kaya ka ba uni uknyang jingpang unang jur bangi ihiru ba kat adu kan mentarasi kat santri ki kis ladon hami apo megalea jungi kat no ladang inang ailan si bana ba rei bakin wan ni ngimtip ke ban
bancai ki kataru baki mi ni ki kes de lingba ka jing ailat ka jungi hi nomor bagi non phai ki paradok prasnam ki jungi non phai biang sini lingba jung ki yo ti mentala kin wan biang sik ta ki brio kani rung pahu kita ki brio sani sipo ka rikasi jantia jungi kai ka bancai ta brio jungi tak stro kat mo jing akram sembun di lamba la batai shai ngi lamba shwaban wan ra ki amba kin shuwan ra bit tu rek ya pen biang na dong sedang kata strict verification ya pandon buat ka bamut nadu nang thi na po entry point nang thi kin pen bet ya kin pen biang kita ki ya kita ya pen biang ikut islam keba krem biang ikut islam kin num ala pandong dia kata kat muka jingkular jong sembut di rangba dia kata ru lara nagi beri jongi kim don bala kita ki kam kumong lo hakil yang pembalai kerana kiba control machineries tumlo ki company bahe ki company sna surok bahe mata ki don kiba ila batai mene ka surok na po raniko si bakmara masa nang ya mata ti ladon kam man sna ki machine dan kam operate ki machines ti da ki beri jongi padon ya man ra kita tingi ong ngiru lada ki don ni kita lada ki nang don ni beri jongi ki kun kari jongi banang la ban trei ban le ka kam so ba mi khmat aku mani por ngi don kam mi poin kebaan kolong ba ikren sepang kanika karep karyang dak buram lang yai minister jangka rep karyang kan lang tai ba bantidor tingilayo ikren lang bani te kai keba ni bu jingli ni ong ya ka sarkar ba kan kampet seluruh susu kan kam ai lat susu ya kini ki nong rep mentana mat kuma kan besin kaya ki nong rep kidi lawe jong ka jungi mar ka tis nam jungi de garap karyang ya mentar apart from natural resources ting la yakren ya kata ti yong ba nakaliang government le kala nang perkiu susu aki scheme kumonong no hakaliang jong ka supply sambai ila gi sambai long sambai kau ni sambai jor ne ginu ila nang perkiu na kasan 4% syaka nyop 1% mo syaka nyop 1% ke batang tade dia ya kini power tidak subsidi power tidak ilapan kiu na sapo hajar sunai po hajar dia kata ke bang istana bang yosno baga po ka jingalam jong I bapa tidor mu minister jong ka dap karyang ila le kita gi tingi ngiru umjung I petslur gi ba ye kinu rap borok kinu rap jong ka bakin lang wan lale kin mi syakman ban let ban sim ban wan itu skim pa nakalian sarkar kalapan biang ngihi nakalian sing ismon kerpak lem ya kinu ki private institution ni financial institution ne ba lada kidon kinu rep nane kaja lada khamtam kinu rep hakum kan kasian saya matang pun bore ki bakin siu no mardor ya bai ka lun ki klasim lesi kimat sasiu khamadin susu takila biang ka lawan biang ka ka layak ka we kapor la lak ini kalau dong iki ka bicing ka bangi ki pai ba ki fu ni ki ba ki don ka tu ne mo ki shnong ki ba ki ration ka ki pat yo ti ngi akren halor kata ngi ka ik ba ki pri ba ki myo ka jingrap no kha ko mo jingrap la yo sarkar me bar ku sarkar state government ki ik ba ki ailing ba ka ni ka scheme na PMG ki wai ba ki scheme PHS scheme ti ling ba ration ka dan dari kini kita benarkan kalau macam percaya sebut jangan baik lah ba kadai ketuhi ba ila ailat sarkar ya ba arajar sispa ba umno kan news pastiu bakin pen dakatu kadai ga kala jingrap naman tak itu kita bentan ya syurkat ya ka bentan ya ka juga por ba ila batai syai ba menta namar kani ka jing ya kani ka penrungi kerteng ya ki kerteng jengki nong song jangka beri nyotap jini apa kanika apa jangka nika scheme jangka ration ka kamding masuk bawang bangin sepuntung kuntu maka don limit ya betul kalau kata ru kadi sinch post nem tapi yang badan bok hidup tahu nem kalau dia kata kapor hi baik pendung ba mentas yang bawan kadi kalau daun kila lang ya jiru bakin lang le ya katu ka sensus ka jangki kila misno te ngila yo paneram nakal yang kaseng kebasan hajar ngut bangin perregister ling bajong kafun ngi pendap hapo ke excel sheet bangi submit hapo ka labor department office te halor jong kata kei bagi ong labi hadu silak prapo jartam ki kerteng bakin yo ya ka bisa te hadu mentah kasihi bala yo bakal I kalong ba 50% kata kalau kendai po hajar ngut ki bru kila de yo ya kata bisa bat kita tam kidang deki kendai po hajar ngut kan irang de tang ke first phase te halor kata ru ki bru naga araja sispa kidang yo tang khat sauspa
Kipun ki bilang yo tangkat saus pa kimpat yo so ya ka news pa dia katu kan saya ke second phase ha ka ba mentahi put kin le kata but benle kata hi ke ibaga la batha me iru kalomba minai follow up hi da mangi hapo ka labor commissioner bangin wat ba kum balai ba ka pisa kampoi but halor jong kata ka bun hi ka jingkeli na ki ba balai ngimpat yo ya kata ka bai bela ka bayaran na po ka serka te halor kata ki bun ki brio ki badon ka account ka balong dormant la ne ka account ka bala close na ki stem ki pendon ka me ka ki ya ki account number don ki example ru ka ba porba ki bakla ya IFSC code la ni account number kamrung ka tu hendai ban pen bet ya kane kin pen bet ka kom tre mta ka lomba kin yo ban phone no iwe pa iwe brio ki bala register ba kin yo confirm but verify ki account number ki account details ki but kino ki bru ki ba khamrung ka pisa ki don ki account ki bal ayam te ni na khali ang sengru yang ba subha ba pinlet ban check sin ban pen activate ya ka account pi lada ka account klayam te wat la katar ngindang ya ibut hi nang ni shkman bangin dup lap shu ba kan nungut ki bal ayo pisa kan nungut ki bam yo namar ba kalis ka bang yara pa kali ang sengi don kumbasan hajar mut nila ban follow up tu kalis ngin call iwe namal haduk menta meneru kidang phone kidang kli syat ba belingi pat yo kibun kibel omba nila yap than takadau ban kop up ya kene ka sarkar kala arai ban peniat bank ekonomi kala ayat bank bela namar kitu kiba kemyo ban register man kene kimla syu ban register syu sien henry takadau ka sarkar kala arai ban sedang no ki ekonomi bakila no ban lit bela kila no ban lit tre kila apa yang syu sien kin pa yang siti bakin confirm bakini ki batam ki bampat yo baki dei ban yo no ud hi bakin pass no ya resolution bakin polite no bisa bakin pat yo de kata hi ka bala am ibat ka weru ka ba I request nang liang chung I ong ngi bas subha ban lik boot lem hapoka labor commissioner ban yo information ni katu te ngin nam pep hi ka long bala ASAP kham klo hi ngin lai ban kli bat ngin wat jing tep ba lano kin pendap no ikane te namar ba hang ni wan ko wi pang ha yo ba kran lang kane te klem slam hi ngin yai no nang nesmat ngin lek no pol level commissioner da long pala ngin lek entas ni lan ngin yo ban pen ngin lek no mar dor hi la shahi ban yo ban wat tip ya kade ngin wat arti ai ba le se ki la yo shishane henry shulong tang ko ler ba ong bala yo tang kandai ko jar ya kani klem pe pin sai I kham klo hi bangin ginti no ka arti ai bu te te kani assurance ka bangi ai na kali ang hi bangin du wat tip bangin du tip hi kham klo ban yo ban tip ki pai ba mar hi so kawai kapang nam takini ki khna puli namar badon mana kani ki ong ba ki khna puli ki badong don ke exam ka joki ki la ban le ki state bakin tho exam te ya kani kala kali baki don ki khna ki badi ban wan ru namar kani ka lockdown daka emergency ki lali phai shi te kini khna ru ki la ban wan no hi ki la ban wan phai shi ne state but ki try joki hostel ni ki try ki ba IY ki khna puli kidi ban sim strict ban follow ya ka protocol ha ka baki ha ban le quarantine ya ki kena dalada quarantine ki sala ban ya chkmat da don ka examine ka joki ki la ban tho but hadin joki ki ba kwali phairu ki la ban li phai ki kena puli ki la ban li phai but dali baki ban phairu ki ha hi ban follow ya ka protocol klempep kani ka palong kong sane ba namar ba ki bali ki kwa ban pelai no kalong ba kim kwa ban destroy ya ka future joki kena nama kani kani ka pukang santa juki nama kini hi ki ki backbone ki jongi ki bala shai ki bat kentio ya ka state ya ka development jongi baro hi te ki kena puli kim don kam ban kuslai ki bade shabar ki basa shabar ki bawan for exam sini lan ki kena basa sini ki batho examin shabar ki la ban apply kata ki la ban attend ke examin juki bakin yo ban pendap no ya ki kamram beri ke juki mat ke balai ka bakong san haba ngala keli deputy chief minister jungi ba preston ba ki don katu kat ningut ki bre ki ba shongwai namar ba bun hi kene hadu mentai ki nong shongwai hi mentai ki nong shongwai ki dukan ru namar ba bun ki bre hi mentala arbna kan thi khamyo ban tle til adon katu kat ningut ki try ki don ki ba forcefully ki ong ba pidi ban si bai wa henry mentala da ka economy ka jongki da ka business jongki lane ki babala kimio ka kama kin siu na te ke ka bang request na kaliang jungi kalong ba ho ngimla ban force yaki trying bakin nom shim lani kimla ban force yaki nong shongwai bakin siu te ke bagi request ni kalong ba request na deputy chief minister jungi ba subha ban pelat lani ka wai ka resolution da long ka bala ban ong yaki ni ba ki trying
let's say kila ban sim 50% ru ka bai wai tang ba ya ka pemerintah henry la da ekonomi jungi ka laya biang kila ba ki nok song wai kila ban sip kendiat hi la ni kila ban siulut la syai ka laya biang ekonomi nomor ba ni haban perkat lang wat ki nong song wai bat ki trayer nomor bun let's say bun hi teng ki trayer ki yo income ju ki generate tang naka ka bai wai te kini ki nong song wai ru kum ki menta ki hostel ki hotel industry ki jungi namar kum ka tourism jungi menta kala ayap ngimla ban wara interstate ki blu ki mla ban visit kalak ta shibune ngimla ban fusi ya kiru kinda kunta te angangai hi ba in sim kloy ya ka kamram ka ba ila ban like kloy ban request ka ya ka government ka jungi ba pass ka we ka resolution ha ka ba nyok kran ya ki nong song wai bat ki nong ai wai hi kum ju